Balong Deputy Chief Minister Dr. Meghalaya Iba P ki paiba Jongga Mainang Nongklau Constituency Kibalai Donlang Hagni Jaga Ban Saki Ban Sngap Ban Saskor Ya ka ai ke Jingkren Jiputsa Na kini ki Nongyalam Kijungi Hage bedai Bat kini ke MDC Election Jawsnam Arjar Arbusan Babat skam mendekian belum kandidat ijongi Gepang ya Deputy Chief Minister sa Badan Buram jongi Bala pelajnya kapur bagar pang banya dan lang batni haganika Jialan ke jongi haganika No paisi ke bangta Hindiat menjadi penitu iladi yang lagi juga kuba 3S teba Bat ngadai nang nino po sinom nong klau Kumba pietep bagi por dolit no Ngadan lam ringkat bat ke parti WBP Bang yala benong bang luat benong bang ke parti WBP Dei manyi kinong seng ya ke parti WBP hangni apa omairan Hangni namar ke Jingkren benjang kinong yalam dia ke senong ke
jongi habangi ni ai jimut kinum priang ya kata ki ken penban bangi dari kistai nabar kadang dan kasnap tibriu tiblai hanga kum kasi ngatip ya katip kur tip kha ngatip ya katip briu tiblai bat ngatip ru ya ka kamai ya ka hok om tang ba pikwa ban kunja buram ngi gitu yaram henry Kim Song Lasenge wat ikiran san yalap election ki jongki habaki wan ki snong ki thau ki jingkran ki jongki ki yo ki kerdam na kumta jongi kenam kin srap watang kindiaru kata kata ki jinglong ki jongki ngiro ngilaban kren bat ngilaban kawang yaki henry ngin nungdan ki hukum kata ka mensiam nyen ye perkat ya ka ba kamiat ya ka roi ka par hapo jong ka dong bat ki constituency baro ka we yimdan por ban kawang yaki we henry tang na ka benta ka ba kamiat hapo ka constituency boleh ngami sakmat kum samla ramba ban ai ya ka jingkersan yai baba bat kam namar bangi oi bai de ibriu i baba ibriu i badan ya ka jingket kli ban ibriu i bala ban ganra ya ki development na po ka Mairang constituency ki kam ke bai trai kamu MDC kilang pat ngai nu jor wat ki kam kamu MLA dei na ka dau I dong ke mensiam penyerap dia kup ciliang yang sam ciliang ingi ai bangi pegi lang ibriu baba larangin ong ya ka dur khamat jongi ka jinglui lui ka jingi jemnut ka jongi larangin ong ya ka jinglang jongi ka jinglang sisor ka jinglang sidur ka jongi henry pada bangi pet ya di kampat di kam ki madagai kum kom sao ha ka porlior ki development ki duit hagani ka Mairang constituency namar ka jing trei sitong ka jongi henry wat la ka taru kidangdan sibun ki jingdan kam apa ka Mairang constituency Deputy Chief Minister sir bidang lingkat I candidate I jongi nginang it scam nginang kerman scam susu bagi kampen roy kinang yai duit hagani ka Mairang constituency limba ka jingdan lingkat ka jongpi limba ka jingdan lingkat ka jong Chief Minister bidang buram jongi nginyet bagi kampen roy kinang yai duit hagani ka Mairang constituency ka jongi nganot balong not is south babat scam is the best hangde apa Mairang constituency namar dei mai ibalong ibapian ibalaban warai ki singmentoi ya ki jingla Deputy Chief Minister sangi paban kunti program ki jingte pia phi agani ka por ka manta baladam kinang wei ki balastawan ban balang star hangde apa Mairang constituency ki bakam ya lagi bagi ki hero jong ka jat penrio ki bakam ya lagi bagi ki khawat jong ka jat penrio ki basarang ya de oh ngi dingi he ka tingam ngi he ka sur bak bilaban kawang kat ka bangingiman henry to tiap ya gani ka wei bak inam Mairang kim ju singap ya ka jimpenat liat ka jongpi lada om dan development om dan buat ha Mairang kata gani ka singan lo jongi ko bilang jong jong ka Mairang constituency lada pi kenya la ba pineu hero ro klam development mangi kila Mairang inong you are zero kem dani ai banwan balang star agni conference ki jongi om de ba kawan puri mereka de tangkom kacing pensai ya ka bangin tiplang ya ka jingwan balang star ya ka constituency jongi wei klam dala madira ni ki pai ba dok sang jong ka Mairang constituency ni pet ki kampung roy kumno ban kintiu ya ka yo ka kat kumno ban ai kam ya ki kun samla ka jongi namar ong ka tin we cannot always build the future for our youth but we can build our youth for a better future ngeskam ka jingdaringkat ka jongi baba batskam ringkat bat ka government ilaban warai ki simentoi hagani ka constituency ka jongi ngam numbat ya ka por tangini kintin ki bakindiat namar ngin sayo ay jing pinsai na isari jongi ru hagani ka por ka bangta klam na pun islam ko di pai ba nganur ban khat ban nganur ban wer ya pi yang ini agak tiga man tiga diang larangi kwa ya ki kampung roy apa ka Mairang constituency ban agak jingkersan yai baba batskam haga arku interek subaban mi lagi jong ki ngisam ki ban lik thaki puling station ban ay ka budai baba batskam
sap hamar persa jong kakot wat chen bai ba ba scam yang ba kiwi yang ba ila phet na ka ga sem cha ka wi pat long ka u priu ba pang de habali ban sim dawai no doktor omla ban ban khia ya ka ching pang kum no in sim dawai sa nang chu chu doktor kam le nei ni hapan wa de ki doctor specialist ban ban khia ya ki ching pang u pai ba u dan na prenge chingket ka ba khia u dan kam ni ki kam pan roi u dan kam ni ki chirap dag dag dawang bai dei priu ba start ha ibala ban ra ya ka roi ka par han ne po mai rang constituency kublai subon kublai shejarmo kublai subon ye ba FKS sabak balai tu jingkren